Ngadap da kajing sungu yu blay sa isian na nagapor ya ba ngayo ban kran yung nagaktian ka jong blay. Ngadap da kajing sungu namar ublay dang ahingi kalat ban yo sngo ya kaktian ka jong u. Bat ka Bible ka ong kajingat kawan da ka ba yo sngo bat da ka ba yo sngo ya kaktian ka jong blay. Bat ublay ula bu yang hang ni ban pen sngo bat yai pen sngo ya kaktian ka jong blay. Barangay ngam tip pi sngo tanat ne pim sngo tanat ne pi la thait pi la angya Hanray ka kamram ka jongi ka bau blay la khot ka long ban yai pen sngo ya ka tien ka jong blay. Bat nganget kani ka khubor kani ka sngi ka bamanta kan long ka jingkar khu na ka banta jong pi way. Ka subject ka bangan ya kran kani ka por kan long. Hato pinot na em ban ong em. Hato pinot na em ban ong em. Hoit la shisha ban ong hoit ka khamsuk ban ya ka ong em. Tadang ipet ya ka tien ka jong blay nadu ka bamening kong ha ka kper eden. Kakamsuk ban ong em, yaw blay ban yaw soitan namar kini ki ong em yaw blay, bat kila ong hoot yaw soitan da kabaki, kila kongo yaw bat kila bam yaw ta uso, naw tau ding ya kabakim day da laylay ru, ban bam maru blay da hukum yaki wang da kababam pinyap da kabayap shisha. Kimnot ban ong em, yaw soitan penban ki ong em yaw blay. Badeng ta baka jingjat kalawan yaki. Bahaga jing shisha bo blay la bu yaki ban long kinong senchar. U blay la bu yaki bakin long kita kinong penyat. Henry kila IT no ia kata. Ka jinglong ka jongki da kabaki kila pendam haus soitan. Bat kumta haga jaka bakin long kinong penyat ki seim bat kiling do ke jong try. Kila long penban ki merau ke jong soitan. Namar baki kim shim lanut ban ong em ya u. Tadeng ta ladangim nang banong em ngin kalalong kimrao ke jong soitan. Bat deheng ta ken mau ya kani banaga sngi sya ka sngi ka don bet ka jing tenju ya ka jing em ka jongi ka don ka jing penshoy. Bat deheng ta baga ktin ka jong blay ka ongru wa yalam yangi sya ka jing penshoy ha ka jing duai ka jong try. Namar ngitip baga jing penshoy lada kamdei da ka bor ka jong blay u breu onam la ban yeng ha ka jing penshoy. Bandai tang kwa banong yipi bagi don bet haga tma man lagasngi ngi don bet haga ta ga jing shapen shoy man lagasngi bat nganget bu try utenjo ru ya ga donut jongi ubu khanang hangta ya ga ba upet yangi langi nut banong em ne kumno ya kita ga jing pen shoy ki bawan haga jing em ga jongi soitan wan ban pen shoy ya ga im haga kper eden ublay klem chim lawan banong adam ne im balay pin ba mi nu so balay pin le kom ne ublay em u i badu pet yaki la ki ong ho ne em ya ka ta ka jing pen shoy kablawan ha ka ta ka kper bahaba kila ong ho yo soitan kila kala long ki mrao bat la sha be no sendan na ka ta ka kper ka jing don ka jong ublay bat kum ta ka jing dei kala dukut hapdeng ubreu bat ublay pitip nem la da pi ong ho yo soitan ka jing dei ka dukut no hapdeng jong pi bat ublay Namar ngimla ban syakri arkan rat ong kektien ke jong ublay. Ladangi syakri away ngin isi away ngin eat away. Bat kadai katang kwa banong ye pi hagani ka sngi. Pinot na em banong em. Ya kita ke jing penshoy ke jong soitan jong ubaman. Hato pinot na em banong em. Ya kita ke jing penshoy. Ladang ngepet ya kektien ke jong ublay. Kenon shibon kinuksa. Kumno ba ki syakri ke jong ublay. Kila ong em. Ya kita ke jing penshoy haba kilawan ban penshoy yaki. Kanuksa ka baningkong. Kaktin jong blay kaya tu baladan way ubriu. Ubangi ngitip ha naga testament ka barim bau tau day Moses. Ngitip bau Moses uday umrao, ukon marao. Yaga balaka, haga tagapor. Yaga bau news im uparo. Umut ban penyap no ya baro kita kikun shenrang jong kita kimarao. Tadeng tang ngitip yaga jing tu kana. Ba ka kemi kala buri no yo Moses. Badien ba kamla syuk ban buri. Kalashna day tay siyang bat kala pentuy itay siyang haga taga wa Nile bat kumta taga siyang kalapoy haga kti kakun uparo bat kala iskun yay tay klung bat kala rima ka yaw Moses na do dangrit bat kumta kala khot ya kanong tray bat kanong tray hi kala dehi ka kemi ka jong Moses haba kala rihi kani ka kemi yaw Moses na do dangrit kapentip ya ka jing shisha bat kala yatu yaw Moses ba Moses memem day ukun jong kani ka kun jong paro penban me day ukun jonga bat me long ru ukun jong kini ki marao ki badon hagani ka ri Egypt
Badin ta ba Moses ka tin ka jong blay ka yatho ingi la ngi puli ka shiti shikinong Hebru daga jinget Moses haba ularang ba tre ban khot ya ka khon pharo anda ba Moses ularang ba haba ki breu ki kli shisha medai ukhon ksiu jong pharo ne ukhon jaga khon pharo ngam dei bat uda pentikna ya kata ba uda kren pat ba ya kata ngam dei ngadei ukhon jong kini ki marau ngadei Hebru ngadei Israel ngamdeu Egypt unot ban ya thu ya ga jing sisa unot ban kentat no wat ya kata ka buram ka ba udei ban yo kumu khun sim jong ka Egypt ka babel ka ong daga jinget Moses sabau larang ba tre ban khot ya khun jong pharo uda jit ban sha shi tom lem bat upat lang ublay ban ya ka ba yo ya ga jing sngo bha ka pop tang shipor sngo thu ya ga ni uangangan sacrifice ngangan le ya kata ka badai nganom la ban pen kala khongpong ya kata ka bamdai badai ta ya ka badai ong kan long bai ka badai ba kata ka badai ka long ba ngam dai ukhon ksiu jong upharo ngam dai ukhon joga khon upharo ngadai ukhon jong kini ki marau jong ki Israel badai taw ong uda jit ban sha shi tom lembat upai lang jong ublay uda jit ban sha shi tom bat upai lang jong ublay ban ya kata ka ba yo ya kata ka jing sngo bha ka pop tang shipor usngo thu balada im kum ukhon ksiu jong upharo im tang shipor hagita ka jing sngo bha jong ka hanrei nangta kan kutno ga jing im ga jong namar ba syukor namar ba wat la daw la tip ya kata ka jing sisa ulen ya ka jing sisa tadeng ta Moses shimla len ya ga jing sisa upla ba ngade ubanga ngade ngalong ukhun jong gini gimrao ujit ban ya shtom ba upai lang jong ublay ya ban ya ka ba ujit ya kata ka jing sngo bha jong ka pop tang shipor pagaktin ga jong blay kang udanyo ya ka jing kran ben yo Chris kaspa kam kraw ban ya ka jing kan show ka Egypt kabamut habala sha nyo ben yo habo jit ya ka jing sha nyo ben ko mumrao kataken gadai ka kaspa ka ba kam kraw ban ya ka jing kan show jong ka Egypt ujit ban sha shitom bat upat lang jong ublay ujit ya ka ban sha kran ben ujit ya kata ban sha ya kata ka jing sha le ben ken ringkat ba uni upat lang jong ublay ka babel ka ong hang ni namarula khmi ken sha kata ka jing yo bainong daga jinget ula ino ke Egypt da shep ting ya ka jing bitarus im namar udala yaine kumbau yo yau ta ubam la ban yo ka babel ka ong ni ngasunat kini ka ong namar daga jinget ula ino ya ke Egypt ula ino ya ke Egypt ula ino ya kata ka jinglong khun sim ula ino ya kata ka bor ya kata ka spa ya kata ka kerdan ula ino ya kata ki eke baro bat da shep ting ru ya ka jing bitar ka jong tau sim ting yo sim ukam shep ting yo belai namar ula yaine kum uba yo ya ta ubam la yo ula yaine bat ula im kata ka jing im kumba uyo yau ta ubam yo im ka jing im kumba uyo yo belai what hakaba umpat shimla yo belai kani kalong ka kentien ka basngo tenat ba im ka jing im kumba uyo belai hakaba umpat shimla yo belai tade hang ni nga kwa banong ya pi namar ba unut banong ban kentat ya kata ka pleasure ya kata ka jing sngo ba jong ka Egypt u kentat ya kata ka jing long sim u kentat ya kata ken ka kerdan ka buram baro namar utip bakadan ka bainong haba u kentat ya kata ka bamdei ujit ban ya sha shitom lembar upai lang jong blay ujit ban ya sha shitom kamot ban shakran benru na kamantau blay ula im ka jing im kumba udayo yo blay what haba umpat shimla yo takadai kan dikan ka jing im ka bau im kumba yo udayo si sha yo blay nganget bo blay o Moses namar mamela im kumba meme yo nga mala im ka jing im ka ba shapting kata Melaim ka jim kumba mayo nga kum tangan pen pau yala di hame. Badai hang tao anda habo Moses ulami na kari Egypt siya kari klaw ula syong baru tao jong Jethro baru sumari tagi lang berat ke jong how lom horep haga saupos nem hadin bola mi na Egypt hadin bola lej hang tao bola sumari tagi lang berat. Blewang mela ka jingim kumba mayo nga mentake nga pen pau yala di hakmat jong me. Badai hang tao blay na kata lau beniap kalami kata ding baula kranyo Moses. Ublay ong mem melaim ka jingim kumba mentake to pet nga.
Moses dah sungguh tu kata kapor wang melong wang along blay udah pau hau Moses. Pikwa bo blay kwa an pau ke jing im ke jong fi. Pikwa ba ni iu blay markmat. Ngakwa ba nong i fi la da fi im ke jing im ka ba shifting you blay. Ka jing im kum ba PPE you blay. Ka jing im ka ba PPM ban pen sngau bha you blay. La da PM ke jing im kum ba PE you blay. U blay un wan pau ke jing im ke jong fi. U pau ho lom ho rep namar bo Moses. Ula im kum kata ka ba unget ban yu iu blay kum ba do iu blay u de i shisha ba dom ta kata u blay u da jet yu ban long u tau nong yalam ban pelat merau yeki Israel naga keti ke jong paro ba anda habulai alam anda kila poi sha ta ka riklau anda la poi haulom Sinai u kiu sha ulom Sinai sau pos ni sau pomit u dan hau tau lom bat u de yakren ba u blay hallelujah u blay u da wan ban yakren ba u Moses markmat udah yo i yo blay. Namarula im ya ka jing im kumba u yo i yo blay. But da shisha u experience shisha. Ya kata ka jing yo i yo blay. Ngakwa ba nong yo pi. U blay un pen pao ka jing im ka jong pi. Lada ma pi im ka jing im. Kumba pi da yo i yo blay. Bun ki briu ki ang u blay u don sha e. Ngam yo i ta u blay. Dehing ta kawan ka to ka tim kawan ka auria kawan ka pop ka baharu kom ka ba usai tanong le shanu ta u blay don but u pen shoy be ki briu ki le ya kata ki im ka jing im kumba kim yo i u blay. Ta dehing ta kim yo i shisha yo blay. Henry la da ki im ka jing im ka ba shepting yo blay. Ka jing im ka ba nget ba u blay u don. But dehang ta ken kumba Moses ula yo i yo blay nga nget piru pini i yo blay. Haki jing e jong pi pini i yo blay. Haki jing e le jong pi pini i yo blay. Haka ka riklau ba Moses ula yat. Ula yo i yo blay ba nga nget haka riklau ka ba pipi yat. Pin yo i yo blay. Sao po sni sao po mit. Uya don ba u blay ba anda ha ba Moses wan hier. Na ulom Sinai ka dur ka jong u kala teng shan ber da ka buram ka jong blay ong ka tin ka jong blay. Udah teng shan da ka buram ka jong blay. Fikwa ben teng shan da ka buram ka jong blay. La da fikwa ben teng shan da ka buram ka jong blay im ka jing im kumba PPE blay. Moses lanang men kentat na do ning kong. Syam la ang haot ya kata ka pleasure jong ka ni ka perthai. La da long kumta pini iyo blay. Suk kita ki ba khot ya ka do not ang ka tin ka jong blay na ba kin yo iyo blay. La pila im ka jing im ka ba khot ka donut ka jong pi ka donut ka ba khot ka donut kumba PPE you blay ka ba nong pi ni i sha you blay ha ka jing im ka jong pi kata ka de ka jing im ka jong Moses ka don pat sakaway pat ka baar ka nuksang kwa an pin i pi bat kata ka de ka jing im jong kini ki samla laingot u Shadrach Meshach u Abednego oi latan marau yaki na Israel cari Babylon ke jengai kumba khatsan spa mai le. But hang tam dan manoru de tangki nong wei sudah anda baki poi hang ta. Usim ulapa ya kita ki syakri ke jong u ban shim ya kita ki samla ki ba ken sai ban pen bam ya ki da ke jing bam sim ban pen di da ke jing di sim na da ka kiat da kita ki jing di ki jong u. Kana man jet ya ki ban long ki wei na kita ki ban ya don bentalang badu sim. Labu ya kawan, labu ya kiat, labu ya tagi jingbam seim hakmat kamit ke jongki. Balaoi ki pidai ban bam ya ke jingbam. Harenga smau tenat ya gani. Begini ki laingut. Wat la dau seim ula hukum ya ki badai ban le ya kata ban bam ya kata kila not ban ong em ya kata ke offer. Pinot ban ong em. La dala offer refi ke kiat. La dala offer refi ke jingbam ke jingdi ke bamdai ke bapenso bhayo blai. Pinot banong em. Lada ki perlok ki terwah ya pi banong sim di tang si jentap. Pinot banong em. Lani lada ki terwah ya pi ya kano ke jingbam. Ya no ke jingdi ka bau blai sngau ba pinot na em banong em. Kwa banong e pi kini ki samla kila not banong em. Bat habaki kila ong em. Kila kambha briu ban ya kita ki weipat ki ba ong hoot. Kyong tenjo ingi hadin si pos ngi. Ngingin bam ya kajok ke jing bam ke bangi juk bam ngin di da kajok ke jing di ke bangi juk di. Maka tolong ai ngi tang ya ka bat uri bangingin bam. Ngin di tang da ka bangin bam tang da uri. Baka jingim jongki ka dai ka jingim ka balong simple. Ki kwa ban im simple, kim kwa ban im hi-fi. Wala da ki yo ya kalat ban le hi-fi. Ban im ta ka jingim ka ba peni tenat lani ka ba peni skun.
Nega jingem ka ba peni ba ki long shisha ki ba hap kerdan ba teki wei. Rem ki klem le ya kata. Ki long ya kat kata ke offer. Lada ki di mano ban yo i. Lada ki ba mano ban yo i. Henry ki tip ya gane ka wei. Bau blei te u yo i. Kim shimla pendem wat lada la ordar daus ban bam bat bandi. Kata ka de ke jing tunjuk ka banengkong ka ba ublei ubu yaki upait wa ki long na kim long. Ha ki ong oi na ki ong ya kata ka jing tunjuk. Bat hadin nang ta kalawan sa ka jing tunjuk ka ba kam kraw bat kata ka long baus na Nebukadnezar usnas nanda kata ka dur blei tau ka ba he. Bat hang ta laong bam baro ki ban mani kata ka dur blei. Bat uno bam mani kata ka dur blei on bread no iki kata ka lawar ding. Bat ki gila nang badong ningkong. Bat mentaru hooi kiong kilaong nginom mani kini dur blei ke jong me. Jagat baja longkat bolong nginom mani ya kini dur blei. Bat kila no men ong beng lada kila ong hooi ningkong ngangit mentaru ki hap ong hooi nrei namar bakila not banong ningkong. Dehang ta mentaru ki ong wat ya kata direct order ka belawan nos Kasnat ka kini jong blei ke ong. Bakini ki kon samla ki dapen Kini ki kun samla. Kim shimla pendam ya kata ka hukum ka jong sim. Ka Bible ki thu ang ni ka ong lenong ka balai. Ka dekat ka ba khat riu ka ong Shadrach Meshach bod Abednego. Kili thu ba kila ong haus im. Ko Nebukadnezar ngim dan kam ban jubab ya me hagani. Lada ka long kum ta ublei jongi uba ngingi syakri ulak ban pelat yangi naga lawarding balatang rhem. Ban pelat yangi ru naga kti jong me kusim. Henry lada kum ta. To tip me kosim banginom syakri ya ki blai jong me lemne mani ya kata ka dur blai ka ba me malapnieng kiang no problem u blai jongi u bangingi syakri ki krenda ka jinget compare la me brat ngi hanta hading na maru blai u bangingi syakri un pelat ngi na ka ding baru pelat ngi ru na ka kti ki jong me kosim u blai u bangingi syakri un pelat pinot ban ong ya kata pidon na ka situation let's say si syapi snow kumba kata ka jing tenjuk kalau long ka ding ka pira snow ba long ka ba kla ka jing jong pi ka bawan ka jing ka jong pi Isaiah kalau sa pulai ka on la piat la ki ong long kat ba pi lamba ki wa ki nom telat vi la piat la ka ding pinoming lam ni ki tlik ding ka la ban jlia pi hato pinot banong bo blai janga un pelat yang ana ka ding un pelat yang ana ka jing un pelat yang ana ka pop un pelat yang ana ka jing yak sat un pelat yang pinget ya kata kini ki samla ki kilanget bagi la ong yo bagi la ho yo blai ba deheng ta anda habla bread ye ki kaktin jo blai ka ong banging nginum pendam ye mes nginum ka ngo blai bangingi syakri un pelat ngi naga ding un pelat naga kti ke jong me balada blai pelat ru adi kinut ban ris hado kata kyo lada kamlang kum taro lada blai jengi pelat ru andre watmut bangingin mane ya kita ki blai ki jong me ban mane ke dur blai ke ba mela penyeng wong compare lau blai pelat ngi naga lawar ding re watmut bangingin syakri yames lani ke dur blai ki jong me ngenom kongo ya kata bat kilanut ban ong badeng ta ba ki kilanut ban ong blai wan pau ha ka jing ke jong ki bat ki breu ki badan hang tar ki doyo ya ka presence ka jong blai bau blai wan manyayat rengkat bat ki habala bread ki halawar ding udah pet ki khmat ki bahe bau mdei tang laingot udah keli hato menem sebla bread ya kita ki laingot mentah kum nungi saungot namar kila ya ga jing kum ba ki blai ki ya ga jing ka ba pen sngob ha blai tadeng ta tang maki ki blai wat utau wat kita ki bedon lang ta ki de ya ga jing don rengkat ka jong blai lembat ki ha kata ka ding lada pi layat ke jing ka benut banong ya kena ke pertai mdei tang ma pi ban yau blai henry wat kita ki bahayeng ki basam ki jong pi wat kita ki bakran ben ya fi wat kita ki balek ben ya fi wat kata ka snong kan ya ka presence ka jong blai ha ka jing ke jong fi ba de hing tang kwa banong ya fi anda kilami na kena ka ding unus udah penon buram ya ki ong lada don mano bakran ben you blai jong Shadrach Meshach baru Abednego an lang khot lang kaya ki baga tin ka jong blai ka ya thu ingi la puli ka khot ka balai po kong kum tau mula kan tiu nam you Shadrach you Meshach you Abednego ha ka snat jong ka Babylon la kan tiu nam ya ki
ko abanong fi la da fi pinot ban em ka jing em banong em ublay un pendon nam ye fi ka ktin ka jong blay ki thu bo jisu ong ye kata yonis lama khat ad khot ka ar phun reu wong ye ni ki kintin la da uno ru un shakri yanga to ai bo un bot yanga bat shakabanga nga don mga hangta ru shakri jonga un long la da uno ru shakri yanga ukpa jonga un pendon nam ye u taga dei ka taken la da pila shakri ye ublay ukpa un pendon nam ye pi la pila shakri ye jisu un pendon nam ye fi komba ula pendon nam yo Shadrach o Meshach bat yo Abednego nga ai ngu yu blay nomar kini ki samla kilanut ban ong em kilanut ban ong em wat ya ga direct order ga jong sim ki kham shapting yo blay ba em ban ye to ki blay ki ba yap ki kham shapting yo blay ba yo i ban yo tau blay ba yo i kwa ban ong e phi ka ni ka sngi pinot ban ong em sakabalai la don we samla ubaga kerteng jong u de Joseph uniru ulanut ban ong em ya ka offer habaki brio kini ki sngi ki ngop ha bat kata ka de ha ka klim ha ka auria ngakwa ban ong ye phi uni u de brio ya ka bau blay la jit ulay i ya ka jing itu pa ulay i ya ka ta ka jing po snil kumno bau blay ula pen pa wi una do mau dang khna habulay to i ki men ju ki men ki ong au ni u dreamer boy ki ong memede uta uba emma kita ke jing pot snil ki syak keren ben ba ki de isi ya u ba hadin nang ta ki da bread yu ki mut ban peniap yu henrai ki su bread yu ta ka thlio ban nang ta ki da dim rau no yu ba don da ula poi shepo Egypt ka favor ka jong blay ka long ha ka jing im ka jong u ya ka ba ula yo ban shakri ha ka ying ka jong Potiphar ba u Potiphar u yu i ka jing start u yu i ka jing la ya ka jing tibet ka jong u Joseph ula ai ya u ya ka jing shakri ba un pet ya ka ying ya ka ta ka jingkit kli ula pan khamti u ya ka ta ka bor ban pet halor ka ta ka ying ka sem ka jong u hadu ba ula yo ya ta ka jing shania ka bakat ka ta uni Potiphar da shania ya u Joseph hadu ba kala poi ka por bagane ka tengah ka jong u Potiphar kada i bha kala ya u Joseph ban nga ngai kadi ka por le se haga bam dan brio haying le se Potiphar dang le jinglet cha jangai mdan shu ki shakri shakor kani se kalapa na ka por shi ka por u Joseph wong em bat de heng ta haga ka sngi kala yo e kalat ka babiang balong Joseph mem kwa banya thia ban nga kwa plat banya thia bat me de ba brio me de ba bhashin rang Joseph te hang ta nga ngai kala ta ni u shaka kamera da ka bor kala pen bor u Henry ha bau lanot ban ong em ban utip ru ya kene ka we la da ong hoot ka jing im chu ka nang best le si ha ka ta ka ying le si unang yo e ka favor jong kene ka brio ula nang yo shu le si ya ka ta ka e ka bau kwa namar unang man pen sngo bhaya ka Henry ong em ngamla ban le gumta ngamla ban shet kalayu blay ngamla ban shet kalayu ne kenrat ya bala shania hanga banang tau long em kat ya ka ta ka offer badeng ta namar ba uong em ungat haga jing e ban kum ta kani ka brio ka frame ka lai ka keno ka lai ba wan ban bat bor ya ka haga yeng ka ju ba kum ta la bread yu haga bendi bat salia ban let shaga bendi la pen shitom yu henre haga bendi ru namar ba ushakri yu trai namar lanot ban ong em kat ya kata ka pop uang em de hang taken bau blay ula penon kam yo Joseph bat hadin ba umi na kata ka ying bendi udah kelalong sendan u prime minister u bahapo jong upharo bat udah sensyar ya ke ri Egypt ngakwa ba nong ye fi kini barok giwan ha kini gisngi ka pop aurea ka pop klim kawan man offer ya fi pet ki Facebook ki jong pi pet ki mobile ki jong pi ha ki benta ki babon ha ki Instagram ki jong pi ha ki babon ki social media ki wan ki offer benterwa ya pi ya kata ka jingle aurea kamut ba pi hado pinda ya kendo ini ka brio ba pinyele aurea bat ka reu jisu ong tang ba pi subra ya ka ha ki jingmut jong pi kumta pila klem la pila aurea bat ka ne ka brio Hato pinot banong em habaki pornografi ki wan haga mobile jong pi pinot banong em ya ke bakom kita ngakwa banong ye pi lada pinot ban em ka jingim kum bau blay uyo i ye pi kum bangala ong na do mene pinyo i yo blay haga ba shisha
Suk ki bakut ya ka donut na bakin iu blay. Ai ba ka donut jompi kan long ka bakut. Namar kini kin pen jaklia ya pi. But haba jaklia u blay unom la ban pen pawi la dia ka jing im ka jong pi. Pinom la ban i ka buram ka jong blay. Pinom la ban i ya ka ta kamba ka jong blay. Ha ka jing im ka jong pi. Da pila ong oi. Ta ka mut pila ngat ha ka jin jar. Pila man snow bha shipor. Henry pin jinjar shirta. Kalong kabama. Kalong ka basyurkai. Lada pingop abakum kini ki. Usoitan utrawa bay kalong kaba itnat kaba bes mano ban yo i. Mdan bay i. Lok protifar ka dan marway mano bay i. Le ka le mo mano ban yo i. Hey, wong em nga septing utray. Padeng ta utray punan buram. Ya ka jim ka jang Joseph. But hadok budalong ka jingkerku. Ya gitu kiri ke badan hajan jong kari jong u markela kerduk bam kila wan lut sapo Egypt anyo ay kabam hadu bolong ke jingker kuro ay yeng ke jong pa jong u Jacob bar kita ki para himmen ki jong u ngai ngo yu blay kila pi pinut banong em yang ni ka pop utrain penan kami fi banlong ka daw ke jingker ku ya kari ya ka yeng ke jong pi bat igi babon ki pat lang ken utrai kwa penan kami pi not banong em ya ka pop baru wasau baru tahi udai Jesus Kristus kan uji suruh umat ya gajuk kejing pensoi anda haba ulalet ban syak jengit layalami udah mensim jang ubelai syakari klau hang tam dan manoru dan tang kita kimrat klau henrei ki angel ki jong trai ki wan men ya syakri udan marwai hang ta saupo sngi saupo mit klembam klemdi bat anda lapoi kata ka sngi ka saupo la tengan sisa baru soitan ulawan banong lada medeu kun chong blai pen kelak pu no ya gini gimau pen kelak pu ya gini gimau ka bomut ban ong ya kata ka bomdei pen kelano ka badai ya ka bomdei pen kelano ka badai ha gini ki sngi kita ki breu balai ki tok ki thiem ki don ya kata ka ban bam klop nani ban korop kadau ko long bu soitan ong hoi kam dei ki jong pi tang pelong no kum ka jong pi kan pi la tristom pi dan ka hok ban sim ya kan ka pisah pi ki batrai kam sarkar na pi ki batrai kam business na pi batrai kumno ro pi dei ban yo la ka jong ka hok ka jong pi pen kalano ya kata ka bom dei sha ka badai to shim bam klop le na ka bor ba ka de ka hok ka jong pi ong soitan ba pi pinyo ya kata ka spa ka de ka hok ka jong pi wong ya kata ka black pin kalano sha ka white ka black money ka bom dei pen kalano sha ka badai badeng tau soitan wong pen kalak pu ya gini gimau umau te hau Jisu dehi umau ukpu tu dehi ukpu umla ban pen kala namar dei ma uhi bala thau balulong ublei ubam la ban kala ngom kumnongan pen kala manga namar ngalong ublei ubam jukala kumno ngala ban pen kala deng tang kwa banong pi balai ka corruption kawan ka daw ka long bu soitan wong bai ka tu pisa ka ba me yo ang tu ka extra ka ne ka tai thau pisa wala da kam dei ka dei ka chong me pen kala no mem thangan pe min yo tang ne ka tulop sarkar ka barit melai ban besai ke yang kasem jong me mem thangan mem kwa ban thiet kali mem kwa ban thiet yeng building man shna kita ki yeng paki dolan shim ka de ka hok jong me badeng ta ka sawan ka to ka sawan ka them badeng ta ya ka bom dei soitan pen kala badei badeng ta ka sawan pat ka jingtim ya ka jim jong tau breu ka babel ka ong ba ka spa bom dei ka don ru bat ka jing thang ba ka jing susi ha ka aku abang yang pi lada pi shim pi pen kala ya kata ka bam dei syaga badai ya ka badai jong ka sarkar pi ong ka dei ke jonga le badai jong ki wei pi ong ka dei ke jonga kata ka ya khlek lang bat ka jingtim kata ka ya khlek lang bat ka jing sosi ka ban pen sosi ka ban luti ka ban pen jar ya ka jingim ke jong pi bat ka ban pen babi pi shabam chukut adu job tadei ta ka badai ke jong pi ka dei ke jong pi ka bam dei ke jong pi wat jukwa hon ha kata ka e ka bo bleu IP la dau IP tang ka jankop la dau IP tang ya kata ka bam hon no ang tao ngak tin ka jong blei pio e ka bam pio e ka jankop la biang tin chu blei Hebru ka nong ka ba khat lai ka khot ka san ka ong sngo hon ha ka e ka fi dan mau trai ong nganganom e no IP nganom le len det no IP ngan long ren kat bat pi trai ong o wat chep ting ngangan yarap ye pi breu le ayu ye pi ubreu unomla ban penruspa ya pi ubreu unomla ban kerku ya pi hanrei dei manga ban kerku ya pi dei manga ke nyu ban le ki kamba aga jim ga jong pi tadeng tau Jisu ang bom tang do kpu bo breu nem hanrei
daga ketin ke jong blay barok ka bami nak sintur ke jong o. Dei ta kwa benong i phi om daga sepatu. Ndrai to ai phin im daga ketin ke jong blay. Phin im daga ketin ke jong blay. Dei ta kwa benong i phi. Usoi tanu pen kala ba ya ka bam dei sika ba dei. Ya ka tu ka pramarjan jong phi wong ka tai kam dei ka tengah jong me ndrai to khen no e kam ka tengah la jong me khi song bat ka. Pen kala no, me don ni ka tengah mlele yo sa ka we. Bo ki mistress ru sibun. Bidan na office bos ki mistress kan ya pen kala no ya ka kum ka tengah jong me mem tengan. Me sudap se tang ka we. Bo no sa ar lai ru mlele pen kala no. Nang kwa ba nong ye phi. Ka pop jong phi kan lap ye phi. Your sin shall find you. But ka bai nong jong ka pop ka long ka jing yap ong ka tien ka jong blai. Ba dei ta kwa ba nong ye phi. What ju kwa ben pen kala ju bor ya kata ka bam dei. What pen kala. What pen kala. Ya kata ka bam dei sya kata ka badei. Lene ya kata ka badei sya ka bam dei. What ju pen kala khong pong. Ka badei ka dei kata ka balat ta ka dei ka balat. Usoi tanu pen shoyu jisu. Wong kan thi nang ni na lor. Namar ublei ula tho aga ktien ju ka sam ka ba. Kendai puai ke dekat kat wei la me kan thi om lelei ublei hukum ki angel sapang jong me. La dau jisu kan thi un jin de layap no ken. Mana kwa benong ye pi gini gisngi. Usoi tanu penon kam daga ktien ke jong blei ban pen nget ya pi ba ka dei no blei. Tadei ta ki jing kai khala ki bun kat ni. Ka dau ko long ba usoi tan penon kam tang sid khot. Baru pen long wer ya ka jabing. Upen wer wat ya ka jinget jong kita ki breu. Tolong pi ki badap ken daga ktien ke jong blei. Namal ka ktien ju blai ka ong ulan pa ulan. Ka hukum pa hukum hang ni khendiat ban hang tai khendiat. Pihak ban tip ya ka ktien ju blai nang ni ka ong kumno nang ni ka ong kumno. Lada nakata ka wei ka dekhot lada pi kwa am chong Nongkhryiem alis ka de ban dan santli ki dekhot. Ya ka ban pen scam ya ka ta ka Nongkhryiem. Soi tan ong lada me kan thi ki angel kin wan reu jisu ong nabala tho. Membit ben tenju ya tribal blai jong me. Membit ben tenju ya tribal blai jong me. Ka kut no hang ta. Nga kwa benong pi wat ju kan thi. Wat ju nget no tang mar snyo sngo. Kay ni ki sngi bon ki bri ki lamwer. Ki dom yang a pet ya ka comments jong umrat klawut adhar kat no ki bri ki lamwer. Namar ki pen shong Nongkhryiem tang ha ka lunong ka ba khat lai jong jing pen pau. Ka tu ka dekhot ka ba kham shadien ka dekhot ka ba khat nyo khat pra. Ki penon kam da dekhot ba khat nyo. Klempei ka dekhot ba shkhmat. Klempei ka dekhot ba shadien. Klempei ki kitab ki ba shwa ka ong kumno. Ki pen shong Nongkhryiem tang ha gawai dekhot ki kan thi de pum sya ba kum kata ka jinget ka pen langwer ka jingem ka jongki ki leit sa sya klau ki resign na ki kam ki jam ki jongki ki pen pep skol ki khon ki thi ki jongki bat kum ta namar tang gawai ka dekhot kan mau ya kan ni kwa banong i phi tang gawai ka dekhot kam pat biang ya ka ba phi pen kan thi no hang ta ba phin nget no hang ta lem da ka don ki wei pe ki dekhot ban pen ko ngo ya ka ta ka dekhot nga kwa banong i phi ni ki sngi ten jo yet i ki men sim. Wat ong tang ba la ong ublei, kamut la dei no blei. Tang ba la ong utrai ong wat mut ba kala dei no utrai. Usoi tan ula ban kren. Ula ban le iki kamba. Ban pen thame ya ka jinget juki babon. Pe ya ka por revival jai ha ba wan man sim ba khoi, wan ru man sim ba man. Dei ta kwa ba dong fi la yo man sim ba khoi. Check yela de. La pi dei em pi yai ka kum ka tin ka jong blei. Kwa ba dong pi. Kadon tagaway ka ktien ka jong blay. Tagaway ka jinget, tagaway ka ktien. Mla syo ban nget tagaway pat ka sur. Lamda ka ta ka sur ka day kat kum ka ktien ka jong blay. Blay we japi. Nang ban ong em. Ya kita ki ba kum kita ki ba wan ra ki jikai ki ba lamler. Ki jikai ki ba arsap ki jikai ki ba sarong. Ki jikai ki ba lam yi pi ka jingyap. Wat ju kan thi kulmar. Lar ki wan ra pi tang shidkhot. Nang ni na Potternet kan nung ilay lap dagi spa dagi hajar tuli ki dekhot ni ai. Kelia ki kan tuli ki dekhot ki tip. Tang kitab jing pal nong khat lai ka dekhot khat nyo na tam tip shu. Sakiwe ki dekhot pagi shpen wan jubor. Shpen wan jubor ban ong bet bakadei kata. Mla ban penwan jubor ka ktin jo blai kat kum ka jingkwa ka jong pi. Handrai den penwan ya ka jingkwa jong pi kat kum ka ktin ka jong blai. Man penwan ya ka ktin jo blai kat kum ka jingkwa ka jong pi. Ndrai pidim penwan ka jingim ka jong pi kat kum ka jingkwa ka tin ka jong play. Syaitan hadin nang taw ulai lam na taw ladap kan tiu jisu ladap job ka taw yalam sa ata halor jong lom ong kani barok kalong ki jonga lada memek daman mane nga ngan ai lut yang ni ki barok jisung em. Syadian mau syaitan. Na bala tho men shakri tribal blay jome batangi u men shakri kan. Batangi u men mane. Jisu lanut banong em.
Bat ula kongo yau kpa. Badeng tak ke Babel kau udah penrit ele dia udah kongo ele haduk ke jingap hoot ke jingap ke ding penakan bakum tah ke kerteng ke jong jisu la ai ke bor bah ke kerteng ke jo kita ke halor hab kendo bah pok kendo bagi khot sew ke dam krip barok ke tuli ki pla bau jisu long trai namar bau kongo yau kpa. Kada yang ngiru bangin kongo ke yau jisu ba ya ke tin ke jong u. Badeng tak ki soi ki sep ting ngi. La dangi la kongo ke yau trai. La pi im ke jingim ko ma pi iu trai. Pinyo i shisha yo try. Haga bor, haga buram ga ju. Unle ki kamba ki kam ki bakraw ga jing im ga jong pi. Wanam kuslai. Bidan na ichubun ki jiawa ju kuslai. Re im ga jing im. Kumba pi i yo blay. Pinyo i yo blay. Not banong em. Lada ki jing pen shoy ki wan. Bet thong yo ki bor jing dum. Bet thong yo ki bor bamman baro. Ong em. Lada pi sngo tu bet. Baga day persyak ya ga tin ga jong blay. Kaba persyak ika mon ke jong. Kaba persyak ika ta pen sngo bahayo ong em. Nganget putran ker khu fi. Nganget tran pen slek fi. Nganget tran pen dap fi de kabor. Panado ni ka sngi ka mamenta. Jet yo jisu. Jet ban pen sngo bahayo. Jet ya ni ka tin ke jong blay. Pule ya ni ka tin ba pen lat na ke jing syukor. Sngap ya ni ka program jo ka Potternet ika bau blay ula penyeng. Nado ka por hadin jo ka revival. Snap bau blay wang bau penyang ya kena ke jin syakri mdai bagi beri kan syok tayu men sim bakoi nda bakin yok ya ketien bakin sno thok ya men sim bakoi lau day na day jong blay men sim bakoi na men sim baman ki jin kai ke jong blay na ke jin kai ke jong ki ksot na tadai tangi dan hang ni ban a ya ketien ke jong blay bat abang ngialap ngim ju alap tang shi dekat ngialap de ki spa teli bat de ki bon teli ki dekat tadai tang kwa banong ye fi Ublay kwa ban ker khu ye fi. Akwa ban doi kan ke sngi ke menta don pedeng jong fi ki ba im ha ga jing im ka batelat. Phim nang ban ong em bun sin shu ong ho bai dong to ya di to ya klim ya auria da ong ya le ka ni le ka tai shu ong bai ho phim nang ban ong em. Pi kwa ban ong em re phim nuot ban ong em re nuot ni ka sngi ngan da doi nam ta jong fi ba pinyo ya ka bor ga jong man sin ma khoi ban ong em. Ya kita ki jing pen shoi jong paman baro. Ngin ya doi. Bot bat ngai ki ni ki jing doi ha ka ni ka por ka ba menta. Pediang yo Jisu. Ong Jisu. Ngawan ha ni kapor. Daga donot ka besisha. Ngapla kamat jong me. Ngalo briu betelat. Babun sin. Ngong hoot ya kapop. Try ngale pop. Men map ya nga. Madado ni ka sngi. Man ai ka bor ya nga. Banganong em ya kapop. Ban hoot ya me. Jisu wana po ka donot jonga men long utrai jonga unong penem jonga us em uban senshar yanga senshar me ko trai Jisu penem yanga hagar tenge jong Jisu amen bapila doai ni ke jing doai nganget bu trai wana ke jing ke jong fi bai sin bapila ple ke jing khang ka donot u Jisu urung ha po jong fi ba u ya khawai bat fi ka jing im jong pi kan long ka jing im ka ba kemen ka besok utran ker khu fi ngakwa ban doai don peding ju fi ki bapang bi sitam ngin doai ni ka por bat ya ka ti ke jong pi ya ka jaka ka fi sitam ngin doai u Jisu dan men pen khia fi ngin doai haga gerteng u Jisu ngada hukum ya ka jing pang jing sitam jing dom baro ki da mi na ka met jing ni ki khon ka bor jing te ke jong baman ka da ken riak no na do na ka klip mat ka bamenta ngada hukum haga gerteng ka badon bor tam ka jong u Jisu nga kren ya ga jimpen kia aga met jong ni ki khon haga gerteng ga jong Jisu ka cancer ka kenria ka corona ka kenria ka jingpang ka TB ka kenria ka jingpang tumor ka jingpang ktakti ktak jat ka jingpang ha ki klong snam ki jingpang ha ki khlai baro ka jingpang ha liver ken da kenria aga gerteng ga jong Jisu kita ki jingpang nyang dait ro ken kenria no aga gerteng ga jong Jisu ha ne ka klip mat ka bamenta haleluya nga kren ya ka asthma kan kenria haga gerteng ga jong Jisu mana kren ko try haga gerteng ga jama kini ki lengkor juga jing dom barok ki jat not hiau hang ne ka klip mat bada ka bor jam snam Jisu nga pediang ga tut ya ka met jong pi hang ne ka klip mat ka mamta pio diang ya ka bor ga jong blai pio diang ya jim khia ga jong try upa ya ne ka tin ben khia ya pi bara ba pi pilap diang pila yo khia ha gerteng u Jisu amen bad amen pila khia nga ngai try la plat ya pi ka blai shibun ngin sikendo pat ha goi ka por ya ro I try